Hagan kapor nga priang sngopha ya phi baro ki basngap ki bapet ya kanika good news TV ke morning devotion one ban mani. Hagan kapor nga kwa bangini phai nakaktin ka jong ublay. Nakakitab Genesis klanang ka baar phosan ka badakhat ka baar pho hadu ar pho pra. Kalong ka dikhat ka bajrong handai ngini puson ka ei ka hikai pat ka bingiyo nakane kalong yin kane kalong yin ka bangiya syam ngi bangi syam hakana ka dok kana ka bentahan ka tin ka jong play kalong yin ka jong ka Rebeka bat u Isak ki paralak bat ki para banget ki bai kumbala tho ladang pule na ka tin ka jong play ka Rebeka kadai ka briu ka balengki gumta u Isak ka tin ka jong ublay ki thu baladan sau paus nam man ba uli syong lang bat ka Rebeka da ka mensim ka jing ngau duka lesle ka mensim ka balan ndu jing kerman haba kiladan haba liadan la ka jong kalong yi na kim yo pat ya ki khun ti ki jong ki kala penduk mensim nrai na marudai ubriu ubas chakri ya ublay ubriu ubangej ya ublay uduai bat udangej skam ba ublay unjubab ya ka jing duai ka jong u rengkat lembat ka kurim ka jong u ka Rebeka namar kata hadin arpaus nam ladangi pule nak ka bentan ka tin ka jong ublay ngisyam ba ublay ula jubab ya ka jing duai ka jong ki hadin arpaus nam namar kata ladangi pule nak benta ka tin ka jong ublay kaktin ka jong blay kaya thu bahaba ka Rebeka kalapun khun ki khun jongka klia khi lam hapo ka po jongka kumta kala kelin na ublay balay kajia komne ublay ula juba badan hapo jongka ar ki jaj benriu bat ar ki pajba kin saya khlat no yaladi hi hapo ka po jongka Wai upai lang ubakam dan bor ya ban ya uta uwai pat bat uta ubashwa un syakri ya uta ubahadin ki para bangai ki para lok ki bai ka ai ka bangakwa habang wanra ya kana ka bentan ka tin ka jong ublay kalong ban ai lam ban pasyat lam ya ka jingmut ka jongi ka ai ka jing hikai ka bangiyo na kana ka long yin ka jong u Isak bat ka Rebeka kajing hikai ka banengkong ka bangiyo kalong kajing ai tilot ha oblay habag akibriu ki kutlat bat ka kutlat jong kajing im bat ka baki iba umdan lahat da kumway pat bunsin kajing kerman bat kalahat kalong bangin pai sya oblay bangin pai laki kmat sya oblay ban pentip ya kita kijing kijengi da ka ba ai tilot yalade kumta habangi pai sya ublay da ka jingai ka bas kambat ka ba ai tilot ublay ujubab ya kijing angnut kijongi ublay ujubab ya kita kijing pan kijongi kum kirempe ying Kristan habang isngau kutlat baladu jing kerman hakilong ying long sam kijongi ngiyok mat ne em yaki kampla yaki kamba kiba ublay kabana ublay ngimla banlaj na kijing na kijing ya syam kiba bonjat hagala kijong ki rempe ying kijongi bonsin kibriu haba ki pai bat ki pai sikilong ying long sam kijongi ki i bangi bet ngi biang ngi dap da kijing so ndrai kijing yale kidan hapo kilong ying long sam kiba kiwai kinamla ban yo i hendai mangi hi te ngis ngau thu bat ngitip ki kijing ki bangi syam gumta ki para bangai ki para lok ki ba ki basngap ya na kubo hapleng kita kijing ki bangi mat ki long ying ki jongi hatangi kloi ne ban pentip yaki sya ublay nang ta da ka ba ai tilodro bat da ka ba syani skam bat da ka bangin om du bor lane da ka bangin om mantai
Haki rempai ki jongi. Ban pai ban petip syala ujang unang pun em ubalang Jesus Christ. Bat namar kata ngai scam. Ma uhi ubayu iya ki danut ya ki jingmot ki jing perkat ki jongi. Bat ujubah ya ki jing angnut ki jongi. Hakaya kabapo akapor kababiang hi ki jong ublay. Ngi bakani ka long ying ka jong Isak bat ka Rebeka. Kadai kalong ying ka ba it ban duwai. Kalong ying ka ba pai kmat syo ublay. Bat pentip habreng ki jing du jing karban. Nang ta ka banta ka ba ar pat ka jikai ka bengiyo. Na kani ka long ying kalong ka jing yasya. Ki paralok ki parabanget ki ba it. Uso jong ka jing yasya ulang uso ubat hiang tam. Ha ka jing im ka jingi ladang ildan ya uso jong ka jing yasya. Kani kalong ying ro ladang ipai. Kadai kalong ying ka balam dan ka jing yasya. Bat ka jing yasya kalesen bun napdang jongi. Ngin omla ban kot kat kani ka jing yasya ka jongi. Kata kalong kumalaong mene bahado arpaus nem ka simpor. Bakin yo ya ka jubab ka bana ublay. Lese hapdeng ka jing ya lente ka jongi hakini ka arpaus nem. Kidan ki jing sngau ki babunjat ki bawan ka jing im ka jongi. Bat lese ru kidan ki bar ki bawan bapen ya khlad no. Ya kani kalong yi. Namar ki i bakam dan ka bapla haki. Hendrai kini ki sijur kidan ka jingai ka baskam. Kisania ha ublay bat ki ai tilut. Ba ublay ujong ki ba maki hiki ngai ki syakri. Unjubab ya ki jing duai ki jong ki. Kumju uru hapdeng ki jungi ha ka jingi alenti ka jungi ku ki khun ki bakordor ki jong ublay na ki jing thau ki bakordor ki jong ublay. Hato ngi jupentip na em. Hato ngi syania lut na em yalani ha ublay. Hapdeng ki jing ki bengi mat akilong ying long sam ki jong yi. Bat kaktin ka jong ublay kayathu yang yi ka daong. Bat ngi kwa bak uway pa uway napi un pan i ya ka ju ka jing minat sya ka jing dap. Ka jing kermen hadu ka bakut kain. Bapin omlong ki ba ahliya. Hendrai kinang pertu ya kita kibada ke jingat bat ke jing ya sya kia yo ya ke jing kular Hebrew hendriu kat wei kat ar kumta kadan kam yangi kum ki long ying long sam bahaba wan ki jing le ki jing du jing kerman ha ka jing ya len ti ka jingi kadan kam ru yangi bangin dan ya ke mensim ke jing ya sya ane ya ngidan kam ya ke jing ya sya ha ka jing ya len ti ka jingi kum ki rem pa ying. Bat da ka ba abru ya ka por ka jong ublay. Ladang ngilas ngau duk bor ki paralok bat ki parwanget ki ba i. Ha ka jing lente ka jing hapdeng ki ba bon ki jing ngau ki baharu kam ha ki long ying long sam ka jing. Tungin pai sya ublay. Da ka ba ai tilut bat ngai skam. Bahabang syania bat ai tilut mauhi un pansyat bor. Ya ka jing im ka jing. Bon sien hapdeng ki jing duk jang kerman ja ka jing im ka jing. Lasa ngimat ya ki jing jauh man. Ngimat ya ka kutlat ka jing em ka jing. Ngimat ro ya ka ba mdan ki waipat ki jing ngau lasa ki ba kham kia ki bangis ngau ba ki dan brio ki bala ban yasham kum ka long ying ka jong. Hendrai kum ka long ying tongin pai sya ublay. Ne kum ki long ying tongin kertiang din sya ki bala laik no. Ki bingla ya leng ba. Ka ka ba ublay ulale hapdeng ki kutlat jo ka jing lenti ki jongi kum ki long ying long sam. Bat bangila pat ban long kum ne ka mangilong. Dai leng ba ka jing panset bor ka jong ublay. Namar kata ngin am haidin ngin am du jing kerman. Syania bat ai tilut ha ublay. Ka bentah ka balai ka bangidan bat palang la ne ban ra ya ka jingmot ka perkhat ka jing ka por ka long. Ka jing yale ha ka long ying long sam ki jongi. Karebeka haba kali usngau bagadan ki jingki hapo kakpo jongka bad haba kala kali na ublay haba kala yoru ya kajuba badan ar ki jait benriu bad ar ki ba ki ban saya klat no uwai upai lang ulang badan bor halok uwai pat bad uta ubawan syua un syakri ya ubawan hadin karebeka haba kala yo ya kani ke jubah na ublay kam syamla phaidin kam syamla pai sya ublay
ban duai ban te song lam ya ki khun ke jongka ban dak la he la san kin long ki khun ki ba ublei usham snobha ke long karu ki khun ki ba long ke jing karman nak benta ki wai pat kan nungut na ki long ying long sam nen ki mi ki pa ki ba hakum ki sngi ki ba dam ban duai la ki jong ki khun hab dang ki sngi ki ba sngi hab dang ki sngi jong ki jing ya le ki ba ngi mat ala ki jong ki long ying long sam ke jongi bun sing dak wae ba ki long ying long sam ke jongi ki long ying ki ba shitli ndrai pen ban ki jing ya le ki ba ki bor ki ba shabar ki wan mat pen pat pen pra ha tu ngila dem na em hakmat ko jong blai ban duai pan ya thu ba ublai un pen shai bor ba ublai un ai bor ba kita ki wai pat ki bor kin omla ban le tre khri a ki long ying long sam ke jongi ndai ba ka jing sok ko jong ublai kan yo par sensyar haki long ying long sam ke jungi kadai ka kamram ke jungi ka bangidai bandam banduai kum ki long ying long sam da ka bas dang nadu ki barit nadu banginang rit ban lum ban lang bangin dam hakmat ko jublai kum ka long ying banes lok bani duai lang bat oblai uni lam hak jing yai lente ko jungi bangilong ki long ying long sam ki ba oblai usyam snobha nang ta ka wei pat ru ka ji kai ka bangi yo na ne ka long ying ka long ka jing i ka bano siliang ha ka da khat ka ba arap nyau arap pra ka ya thu yangi ba ka dan ka jing i ka bano siliang hab deng u Isak bat ka Rebeka ka kam i ya u Jacob kat ba u Isak pat u kam i ya u Iso namar kata kani ka jing i ka bano siliang ka joki kanang pen ya penjingai le kanang pen pai pen pra le ka penjingai ya ka yedai ka ki sipara ha ka long ying long sam bat ka pen senjar ya ka jing long shitli kane ka jing i ka bano siliang ka jia namar baki dan la ka jong ka jing yo jing mentoi ha ka jing im ka jiki kum ka kmi lane upa adangi pule nak gini kidekhat haka jing shisha kala dai ka kamram ka jiki bat ayam mar ka ju ka jing i ya lagi jong ki khun namar ba ublai ula jubab ya ki jing duai ka jong ki namar ublai ula sngap bat baki longru ki jing ai ki bakordor ki jong ublai hendra ngi i kumba kini ki sijur kini ki mi ki pa ki la klet no ya ka kamram ka jong ki kani ka jinglong ka bu jing ma ki para bangai i bat ki parlok ya ki long ying long sam ki jong i ru ladang i dan ya kani ka jing i ka bana siliang ya la ki jong ki kun ki ti ki jong i ada kani ka rung ha ki mi ki pa ada kani ka rung ha ki di khot jong ki long ying long sam ki jong i ka bu ki jing ma ka bakrau nginam la bat pen bai ki jing ka bangila ban syam ha ki long ying long sam ki jong i la ni ha ki kun ki ti ki jong i wat lang yo i ru bakala don ke jing yat ken riang lene ke jing no ken riang ha ke jing im ka jong ki ka mamalakas ngi kladai ke jing sisa bangin pen baik ya ka bagi kladai sisa da ka de jing long shitli da ka wei ke jing mut bangin pen baik ya kata ke jing long ken riang ke jong ki bat bakanang bakin la ban lai na ke jing sniu bakin im ya ke jing im ka badan akor ke jing im ka bakin tip bat itu ru ya u Jesus Christ bat ban long ru kalong ying kaba Jesus Christ unio basin syar kaba ki wei kinu i ya ki long ying long sam Kristan ke jengi kan long kanuk sa babha na ka benta ki wei pat bunsin ki jingker khu ki parabangai bat ki paralok ki bai ki jingker khu ke bengiyo na ublai ngiklet ban aingu bat ban ya lam ya ki sya kalenti ke jong ublai kini ki khon ki lang ki jing ai ki bakordor ki jong ublai kadai ka kamram jongi bengin ya lamro yaki sya kalenti bat ke jong ublai bat kumjur bahikai yaki bakin san ban tip bat i bat ban le ru ya kamon ka jong ublai kumta kadai ka kamram jongi wei pe ki wei ki long ying kadai ka kamram jongi wei pe wei long kmi ki long pa ban hikai ban pensan ya ki khun ki jong ki ha kalenti ke jong ublai namar kini ki khun ki ki jing ai ki bakordor ke jong ublai kiba dairu ki jing yo kanti ki ban utrai sam sis par phnyo ka khat ka balai ublai ngyo ban kerku ya kan ke jing pusan ka balang khat anaga tin ka jong ublai kerku dam tang buram ka jong amen to ngini wai
Ngai ngu yang negapor ke bakordor ke kenrat ba isnai. Ya kemal penyo pat yengi ya kada kesngi ke batemai. Dabgin jam ablai bi ya no jam hadu kada kelmat ka mentah. Dak jing isnai ko jume ko kenrat bakodor ngi ap khmi lenti ya ke jingker ku ko jume lam kesngi hi baro ka wai. Bagi baro ko bingin lek ngin pendap ko jisu bakodor. Kalong hapok ko jalam lai ko jume. Ker pangin duai ro ablai bi kada ko kubor kemal keren hap dang jungi iwai bi wai. Ya rap kersan bor ko kenrat bakodor. Ba men ai ngi ya ke jing start play ko jume ki long ying long sam ko jungi. Bangin long ki long ying ki ba i per syakri ya me. Ki long ying ki ba ting ya me. Ki long ying ki ba kloy ban le ya kaman ko jume. Ker pang hari sngi ki ba mentah ki sngi ki ba dap de ki jing ki ba ki long ying long sam ki jongi ki mat ya ki jibobon ki jing pat ki jing pra. Ki long ying ki long sam ki jongi ki mat ya ki jibom syong sok syong san. Maka tang di duai ablai bakodor. Isnai men keren men pasiau hap dang jungi iwai bi wai kemi dekat jong kalong ying. Ai bangin mahat ya kejing yalam ko jong mensim jong me. Baginan ke mensim kejing i kejing ya mahap kejing long kawai ko kenrat. Bat kumju ru ablai bi kum kalong ying. Nginang lah badang syakri ya me. Bat penan boram ya me. Kat bin binang sa aslain kendau. Simti ku trai ki por ke badang sa kejing ti ko jungi. Pateng trai berdepan imu jongi Jesus sipan kerpat kini baru. Amen.